UMDC seorang kam bapanya sing CM hak si thodieng ulas sam do Khaw spat lig long yang gi bakhlem yo Khaw Rashon na sarkar nakaliang usordar ka tenring ba W nongrum loi thu ba hadin ba ka executive committee nong kalawat nya kalab akidan arspa kharwit lig long yang ki bom don ka Rashon padai halor kani ka nongrim ba ha kani ka singi kilas sam khasan kilo shi yang ti hakini ka singi ka pamenta ini ka arso tarik jonggu April arjar arko tinggal yo pediang yo diu Khaw ban sam syakituki pai ban ong sosnong ki bam sum yo ya u Khaw Rashon te nagaliang chungi kum ka dor bar snong rangkat ba ka executive committee te ngisngeu ka ban pau ka jing sungu ka Khaw en am ta jung i ban ngi ai khuble karpang nam ta i MDC chungi bla yarap ha ka bukum kani kapur ka ba ki pai ban ong sosnong ki mat ya kani ki jing e ka ba Khaw nam ta ka jing sakta naga dika jingpang COVID-19 kabakim sumyo shu ka ban tre ban kta ban det bala ban sni ban kamai kachi te langba ka jing ai jing rap ka jung i ka jing no senyang ka jung i sha kini ki longjiem ki bom yo Khaw Rashon kala long ka jing ka khu ba Khaw nda ka benta ka pai ba nong shek snong hi ba ro ko we te na ka liang chung i kum ka snong rangkat ba ka executive committee ngi ai khuble karpang ai ka jing khuble ka ba karpang kerku kerdo na kam tai MDC jungi boleh punang ai i ga met ka bakoj bakhia ki phar ko jing khuble karpang nam ta jungi boleh ai i ka jing start ka jing sampang kumno ba nangla chu ban kentiu ha bi de lang salang nak benta ka snong ga thau ka consensi ka ri ba ka jadmen ri barok ko we namar ba ka penlong ngi kum ka snong ban sam ki bom don ka namar ba ki babun ki pai banung sosnong kila yo Khaw Rashon ka ba ka sarkar kal ai kini ki banai baro kila yo Khaw Rashon kumba license samanta kini ki pai banung sosnong kila yo Khaw Rashon ti kumba ka no tli gilong yeng ki bom don ka hang song ki kilong yeng ki bom don ka hang ni kala poi saka arspa khatwi kilong yeng ki bom don ka ki bom yo Khaw Rashon tikini berangkat pi ana masuk pada te habide begini ki badon kat Rashon pat ngim ai shu amar ba ki kila yo ni Khaw Rashon kila yo jingrap Khaw Rashon te nakaliang jong MDC kemut ba long ka ba kerpang e ka bayarap kalong Vietnam ta ki bom yo Khaw Rashon kat ba hamo pedang pat UMDC ula aisan pho bani chau sadar snong ban sam saki lai spa propsan gon ha kani ka snong la sam liu kilo sikle brio pat hangni ru sadar lai thu ba on sam tangi ki tu ki bom don ka Rashon ki ba shubala sngi ka ba shi kat dei e ya UMDC ke jangi balai don rangkat aji kum ka snong ha kani ka setiap ka ba menta wadah pediang kani ke jeng e ka ba kari ba ke cela jangi ngi kenduk rai ka ba ngi penpau ba ke jeng sungu UMDC ke jangi la ibor ibarin lala bani arab subhan na bata kane ka snong ka changgi kham tam na bata kitu ke longjing ki bom don rai kane ka kat Rashon ka bangi ong ka ba chuyo Khaw na ka por rai na pediang kane ki longjing ka changgi mata hang nei ngi don kum ba lais pa prap wingut ki de khot jong ka longjing ki bom yo rai kane ka kat leng ba ka ching don jong MDC ka changgi mata ka sngai ngiyo ban sam yo nei Khaw lang ba MDC ke changgi te nakaling ke changgi kum ka snong ni penpau ke ching sungungu ka basi kat dai yo MDC ke changgi wat ha bori baren ilala ban le ikani ka kam ka Khaw ban yarap yangi kum ke ni ka por to bulen dorang kat ba pi kum MDC ke changgi ba pinang la ban tari ki kam na ka por sa ka por nakaling changgi ka committee ngai penbej ba ngin ai bi kini ki long yeng bom don ya kat Rashon ka khamtam yo i ban ka por se ka por kini ka bom don kat kim chu yo Khaw te na bata chong phi ma tak sngi ka long ka ching khu ka ba Khaw ban nak le ching snong i pediang burom ban ni pediang subhai kini ka senyang ka bangila yo na MDC na Khaw si san phau berni ne Khaw ta man tangin ya sam kat ka ba yo nang ne ka long riu kilo na nyeu kilo chi kli briu ya ka tangin sam ba chapi ki pai ba klam da nyau yanu ru mot kat ki badon ki long yeng ki badon laingot ken yo lai ki badon san ken yo san kemen ngi sam ta ka jingdon chung ki kli breu na ka ta ka yeng ka bom don ka
UMDC Shuabun Sam yo Khaw lo ong ba ka shphola kam dap satya han rei la hapat ban pandap nala ka jong kapla ban thit yo te Khaw Kamat kabaningkong habide kamarbam nakaling chong akum MDC la persyang hai bor barit ban thau kilat lente ling baka MDC scheme na po district council kabala baha nakaling chu i chief executive member CEM ba Tita Starwell Khan iba la mang mal mar shipholak yo we MDC habaro lai photo le kiniki ar khundai tele ki constituency bat nam ta lai phungut ki MDC ki bangi don menta te nakamta kani shipholak kabala mang hangi baro shipholak ni la thiet do Khaw namta ban penbiang syabaro kishnong hapo nika constituency ho kamde kabasuk batang da ini pisa bashpholak ban samlut yo Khaw baro namaka area kacaka chong ni constituency kala he bot kishnong ro kibun hakane kacaka te namar takadaw lahap ban se sanalade ro ban pendap sekat bal kot ngebor barit ban yo ban penbiang le sedam de shibun ro tangkat ban yo hapo kishnong te mentakas ngai hangnai po shnong mo pedang la yo ban wan senyang dan cinge trelang ba kabor shnong kumbasan pho berni kabumut san pho kilo shiborni la kumnom no kan long san hachar kilo ar hachar san spa kilo te kanai ka ching mang ka chungi ibarat ngila aitai be ya ka shnong ka ching start jong ka shnong kan perkhat da kano kala klente ban sam habai de bob new Khaw te kabang sutanat nakaling chunga ngayo snow ba la don kaching penkre nakaling ka committee shnong ban sam mar 1 kilo shi li yeng te kabumut kitu ki ba khambun bro hapo kayeng kila yo khambun kitu ba khamduna kila yo khamduna te ngai khuble kerpang e committee shnong kabla ket khi ban penbiang e kata kaba dan kam ba kaba kongsan di ka koi ka khya kaba nakaling chunga MDC ro ngla persyangkat bala nadu mentala ar lai tayo mensyua ban ai kini ki spray pom ki dawai disinfectant tablet lene tu dawai ban senrai ki shnong ki thau ki chaka le pa chaka dukan pa naman nakamenta ban penyap yu knyang hnrei kumbalong pat mentang ni babun ro ki shnong ni patla ban le baro te hnrei sut kemen pat ban yathu efe ban nakaling chungi ni la persyang menta ki la poi ki bor machine ki bakham kerpang ba ngin mang kumno silak naka scheme MDC ba ngin sa persyang ban yo biang but kumba long mentang ila nang order ke machine kala poi bangin yo ban spray ya barok hot ka constituency ikini kilente ya ba ki shnong ki thau namta ban disinfect lane ban penyap ipiki knyang ki bobun chat ki bodan haka saudong ka saukun hapo shnong ko thau knang bangin yo ek shnong ka thau ka ba kikrat ka ba shat ba klan banamdan kita kiban yo ya kene ka ching stom ni COVID-19 te nga kerpat bangin ya trelang kum ki nong shnong bat kum ka bor shnong ini trelang rikat ba sarkar cela ba sarkar India ban buat ye ki kendon bala batha namanta chungi te kane kan long ka ching baha ladang ngingi la ban ya trelang ngami ei bakan sliam kene ka chingla ka chungi ban khanglat yu ni ka ching saphriang chong ni u khyang ching pang COVID-19